Hakateng kupa badukun ban mansim bakuit amen. Kasam kabha shispa arpoi henyo bat pra. Utrai unsumar ya pi na kijingma baro. Unri ya kajing im jong pi. Utrai unsumar ya kalit kawan jong pi minta bajunam bahor. Kupara bangay kumba hakani kasam kapen kinmao yungi wei pi wei kumnu blay usumar uyadai na kijingma baro badru uri usumar yungi hakini kisngi baladab badru unri unsumar menta bajunam bahor Dungin ruai roa yo try hakani kapor jan met kani kapor jing duai lang bat kajing ngap yaktin kajong ublay Dungin sngongu ya nadu kado anua jungi kumba kani kasam ka khot ka weri ngeru kumno bangin sngongu ya ublay namar ba ulari ulada ula sumar yangi Dei kajing ublay yangi ba ngilong kumba ngilong menta. Buan sien ngem jupoi perkat ba kumba ngilong menta day tang da kajung kajung isen ay bat kabor kajung ublay. Tungan sngap shipang persyang ban kenmau ka ay mo ka ba ngilayo amat nagikti kajung ublay. Baulari ula sumar yangi. Hoot nitip Midon bun ki ki ba ha kajing im jungi nila yo mat ya kajing yada kajing sumar kajing ublay habun kiliang Henry don ki por ba ngim ken mau yakini ki tungin persyang ban ken mau kawi ne artli kijing sumar ki ba na kijing ma nilalay di tang nakakti ka basbon bar ka ba jong Jisu. Tementa ay bo man siem jong ublay unyarap yung ikumno ban kan mau yakini ki kijing yada kijing sumar jong ublay knang ba ngin yo ya ki ki ba Ujisu ukwa ingi bangin aingu ban pendon burom bat ban yaro ya Tementang tungin ruai lang ikani kijing ruai da ngan siu kaliang ya utrai hoot nyim la ban siu kaliang ya utrai nam ta baro kijing ay Tementang tungin ruai lang ikani kijing ruai ban yaro bat ban sungu ya Kajing pule na gospel kat kum Yohanes kalenong ka ba arpusan kalenong ka ba khat khandai kat khot arpusan hadu arpu hinyo kita kibayang hajan kading pra Jisu kilalong ka kemi jong kapara jong ka kemi jong ka Maria ka nga uklopas bat ka Maria Magdalene
Ujisu ulayo yala ka kami bat yo senran uba ba uyang hangta kumta ula ong halaga kami hakmi may une ukun jongpi nangta ula ong saha uta usenran itu imay jongpi nadu kata kapor uta usenran ula pediang yaka kum laga kami kapang kabangin piliu lang hakani kapor janmet kalong hakmi may une ukun jongpi habangi puson yakani kaktien kabangi dang shios ngo na ktien kajong blay na gospel Yohanes ba kamaria kapang kadonuot kamansim haba kayang hajan kading pna kadonuot jongka kadap takajing skosi hadu kata kajing ketang kamansim na kajing le jong kibaman kiba pin kordit ya kajing jong ujisu katba ngadang puson yakane ka gospel na gospel jong Yohanes kapen kan mau yang ya kajing jong kikimi kikpa niyo ibun kijing mansau kijing jinjar kijing kordet kijing thang mansim kijing pai do nuot habun kilian naga benta kidaw baper don kitu kibas ngusi de nakadaw kikun kikiti kiba kia kendu iki mau siang kijing janjar habun rukom don nangi kiba kendu ya kijing pang kijing shitom don nangi kiba kendu ya kijing ha kajing ban ha kamai kaji bat kumta terter bun nangi rei ujisu upen kan mau yangi bangi don ya kami kaba kijongi kakami beneng jungi watlah ha kijing jinjar kijing pang do nuun jong ujisu usngo bakajing don jong kami hajan kading pna kaya rap ya sngo yakata kajing don jong kata kami kajing don jong Yohanes bakhuid hajan buat lada hakata kajing kordit hakata kajing pang henrei uyo yakata kajing tengan mensim haba uyo bakini kiyang hajan jong ha kani kajing sha kaba pang kaba omla shu ban batai henrei haba uyo yak kami usngo yakata kajing tengan de na kata kada uong ru hangi iwei pi iwei hakmi may uni ukun jongpi hood hakatu kapor uong Yohanes bakhuj henrei menta pada uong yangi iwei pi iwei hakmi may ini lane uni uday ukun jongpi de yinde kibriu kibamarway ni don lak kami beneng ba i jungi ujisu la ai khnang yak kami beneng ba i hangi namar ba ukwa yangi bang mangiru ngin yo eta jing tengan mensim ha kinu kijing kijing jinjar kibang ya kendu ha kajing ha gospel Lukas kalnong kabaar kadkhot lai pusan haba kamaria ba Joseph kilej ban IT ya ujisu ha ka temple Simeon uang ka white lam ka jing sngosi kan dung selut ya ka do nuot jompi bat ha ka jing puli ka mai nang shi osngo niyo ba kamaria ka yang hajan ka ding pna ujisu
hakapor ba u Jesu usha shitom na ka ding phna u Jesu yo I ya ka Maria bat u Yohanes u yo I ba maki ki don hajan jong u te ko para bangen ka Maria ka yang hajan u Jesu bat ru ka yang hajan jongi iwe hakajin im ka jongi ka ba man lagasni ka Maria ka don hasinda jongi hakajin im jongi hakani ka jing yai lenti jongi hakani ka perthai te ko para bangai hakajing im jongi ngemla ban lai na bun ki jing ki jing jar ki jing so si ki jing pang ki jing shitom ngemla ban lai hakajing im ni hab ya sha bun ki Henry kumbau Jesu yo ya kata jing tengan mensim hambau yo I baka Maria ka don hajan jong u tungiru hakajing im tungen pai shaka Maria thei suti ya thu ya ka duai haka kerpat ya ka ya pha ya ka ba kanya sai lam yangi bakan ri ganda kan sumar yangi khnang ba mangiru ngin yo ya kata jing tengan mensim ladang I pai shaka Maria thei suti ka kmi beneng ba I jungi kan ra ya kita ki jing ut ki jing nam ki jing karpat jungi ko ma jing duai ni kan ma ba ka Maria thei suti kam ju phai landat lada mangi ni phai shaka ni ut ni nam ya ka te ka jing em jungi ru tungen phai shaka Maria thei suti ai ba ngin yo abor ngin yo mansi ngin yo yakata kajing tengan hakajing em jungi habun kiliang habang yakindu ijing ai ba hadu kat nu ka Maria thei sutiru kala yaisha yakini jing wat kata ka white lam kadung ya kadonut kadmen sim jongka kumbang laju yo I hakidur ba ka white lam kipiam ya kadonut jongka maka klayat ling ba kini ki te kasngo thu yangi ru kambang yo sngo ba kitu ki balayat ling ba ya ki jing baro ki sngo thu ya jing jong ki wei te ka Maria this ti kasngo thu ya jing ki jong ni te ai ba ngin mare shaka ngin pai shaka ngin yam ngin ut shaka kanang ba ngin yo ya kata kam ya kata kabor kabangin ya sha ikini ki baro te mentag tungin duai lang ni jing duai ka bau Jesu hi la hi karya ke ko kpa jungi uba beneng kan long ba khu ke kateng jong me kan wan ki ma jong me kan long kamon jong me ha khando kumba beneng to ai ni mentag jing bam jing bala kasni but to ma bi kiring kang jungi kumba ngi ru ngi ma bi bala snio ngi but what alarming is shouting pen shoy Henry to polite ngi ramasnio amen kublay ka Maria kabadap da kajingai utrai udam ratpha lakar khu ya pha na brenken thai balakar khu yo sok po jong phau Jesu ko Maria ba khu kumi jong blay to duai na kamanta jungi nang pom menta ba ha por kajingap jungi amen ka buram ha okpa ba da khun ma man siam ba khun kumbala long haba meningkong kumju menta ba barabo junam la junam amen Kodonut bakhutam Jesu to isnayangi ko Maria konap Kristan to duai na kamta jungi hakatang kupa barukuan ba masiem bakuat amen. Anya roa yu Jesu Christ junam la junam amen.